Namar ka jing terjur usulap ubalane bun sngi kelawan ra ka jing tua khyndew hasilanter ka surok national highway ka thaiñ Narpuh East Hills District. Bat kali kim la shu banyak Lyngba na ka surok. Om tang ka jing tua khyndew reka umru kalalan shop surok lakum kiksyait kibawan na kilum. Ki themai khubor ki thu badang mana setiap ru kaladan ka jing tua khyndew ka bajur bah kuliang bat kali kelas akut kim la shu banyak Lyngba. Bat kaladan ru ka jinglan shop ka ka surok ba alum shnong kabalai kum kaksyat. Kum juru nak kadaw ka jinjar rathai ka surok ka naduh lum shnong terter syadu malidor. Kabaladap satang ki thliu kisar kibalai kum ki krem berkipung ka surok. Kene kelawan ra ka jinjar si ka bajur bha ha ka thaiñ. Bat kalabu jing maru ka jing imbreu ki bayai Lyngba na ka surok.